Czech Republic kala kelalong kari ke baningkong na kiri ke NATO kaban pha da kitang shapo Ukraine kata dati 72 tang haringkat ki weipat ki kali yapom kata hadin ka jingpan jingyarap jong President Zelensky. Shibuntali ki kali yapom BVP-1 infantry fighting vehicles ki howitzer artillery bat palat khat artillery ki T-72 tank lapan kit hanin kasngi da karel ka banlet shapo Ukraine pen I katanat television jong ka Czech ka jingpan yo yakini ki tiar yapom langit bakadei na ka jing ai bala menjur da ki kanhun senrop ka NATO ka bapen mi ru ya ka jing sir bakani ka kanhun senrop kala ban lam syakathma jong ka Russia hapo Ukraine wat hadin ka jingyale ban kiar nadu palat shibenai menta kinong yalam ka NATO hadu mentahi kila penyo ya ka Ukraine tang da kitiar siat tang bat namding kumju kitiar ki bakhamret Henry Kimpat juterwa ya kitiar he lane kilingsun yapom kani ka jing shimra jong ka prank ban pha ya kini kitang kanang ban boru ya ki kan hun senrop ka NATO bakin butlang ya kani ka sinjam kani kalawan longru hadin baki sipai Russia kila beteng ban therbo ya ka sorba Mariupol ka Ukraine bat ha Kharkiv hene ka sngi kat ba ki risep ngi kila pen khrek ban penjari kendon shu persya ya ka Moscow shibenta ban pen phai kelyang halor ka jingsha penyap dusmon jong ki riupat ba ya ka ba ka Kiev kala ong bakadei ka kampen trim bashir khe ka jing terwa ban pha ya ki lingsuan ya pom 28 MiG na Poland sha Ukraine lingba ka US ha une ubnai baladep lapen sange no hapdeng ka jing sngokhya jong ka NATO yo bakane kan kenthop lang ya ka jing ya don benta ka jong ki ha kathma bat ka Russia ka menteri ya dari ka Czech ka Jana Sinuchova kalapen pau hapo parliament ha kani ka sngi balang balala da ka baong ngan pentikna hapi baka Czech Republic kanyarap kat bala na ka benta ka Ukraine at kan nyai beteng ru ban pha ya ki jingdon kam jong ki sipai kata la kalong ha ka bayadei bat kitiar ki barit ne ki bahe